Ki pait nong rep khamtam ki long kumi jong kashnong umlado ka bahap apo ka nongpo civil subdivision Rimhoi district kiladon ha pedeng ke jing song sik thang hadian ba ki jing thung jing tep ki jongki kila sha janrat bat mait naphang ha ki briu jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lailat bid ha ka lai tarik mentau benai halor kani ke jingja kalami ke jing kenok ba kani ke jing liat don bor jong ka tanat ka council lailat bid kadai ke ba klem ta pentip syakino yalam shnong lewat iki nong shong shnong ha kaba kila shulet bat pom na phang ya ki jing thung jing tem kaba kan thop na du ki ten riding kai ten riding kwai so tron so nyamtra bat kiwe ki jing thung jing tem kaba lak ta jor ya ki nong shong shnong kham tam ya ki santli ki long ying jong ki long kami ki ba jup sa ya la ka ying ka sem da ka barep baryang kini ki santli ki long ying balamat ya kani ka jing sha thombor ki kan thop ya ka kong prin umsong ka kong brina sliang kong sles lingdo kong ormilis lapang bat ka kong piarnes sliang ki balamat omtang ya ke jing du nong ka bakrau henry ke jing yam rem halor ka ne ke jing shale don bor habaya kren bat kilat pathai khubor ki ne ki long kumi ki lapan pau ke jing sung sik thang bat pang not ka bakrau halor ka ne ke jing shampap ka baklem poi prakhat ban yo i ba ki jing thung jing tap ba ki la rep shitom la bun bun snem ki la shu sha pom bat sha pun julor sendet krem ke jing tep ke jongki kiwan kumne mo wan man si palai kiwan ong kumne kani ka chakam yi khai phut no nei ka chung thung ting tap phi te yi ta ngim la ra ban ai phi ong ta nga pat nga ong bek ni ke em yi ra ni chung thung ting tap ta badai ka chakala chong ni thung ni tap bet nga ong ta to ong ki ta ki ong ki ne ta pai ong ta ngin ne na te wan menin pat chuan pom bet na kwe na ka kat nga chu pom sal nga let bet nga le kren bet ong kani ka dai ka chakam nga ba ha kum ta mo phi ya pam jing thung jing tap manga tangan bam yang tangan no yi ba im chak po no ni yi baduk basuk yi bam no ni te basi kilo step ta ma te ma kita em phi thet no ni chaka nga ong thet no ni sinong he nga ong ta te phi dan jing tha nga don ong ta nga chu ong ta he te kita da phi dan jing tha ta te ya pet ong ngan seu ong ta nga bro man chua la ba chna ka tu dukan nang man nang pang te ki lawan khang de ngila le cha u yo tu MDC lu tu I ni ha ya ani ha narang hani te u la mai la ong u se nai khang nai yer na mar bade ga jaka chnong bak gini gide gita gi trai raj le bi le khang le ye ti ong gi te I la sung skem I te ba chong ta ba sa ta man ta pat de dang biang gi har ni u puai te da e kata ka daw ayo I ni ka jaka ba chong dukan ro te dei ban kani ka puai basara ni te kiro dei ka jaka te hapo district council te ka percha ro kinang ya sara puai te bi le hani de kumno se mo jaka ba laj jaka ba mer eding mer esik de ya sara I se berdei ba thungdu I merdei ka ba penjot penjulor I ka khndo te ban sara kuai hato ka julor ma kata ka khndo kam julor ya te la dei ka por ni phut ni thung chawai te ki de lawan kendit de wan pom wan prat gi kum tu kam ya hap rte te wat la kata hatu ka jaka dukan ro ki ya pom ka tu ka kaj ka ya natuna plau dukan natura Thôi nghiệp sa nghiệp tu nghiệp tép nghiệp rep ba cái jing rep ni im balik ba nang re tenda ka rep ka riang de men hau ne ubenai ngam tharai re na tahi jong ujun na ne ujulai ke jiwan king ji breu jong ka ne ka district council bana shillong ai sab CFO na ta ba po jong I na ka kini ki staff bar khoi ikiwan tu ki pet nang ki sedang nang ne ki pet yang ne na marudot tu mau pilat ang ne wei ikiwan pat kilik te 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 hajan badan kanan ni jom dan syu de la ja sing sedang syu ma te ki suan dia ni ki khot yang ki ang ai kang wan chane ka ngalek te ki ang ne kapung jong na kan ne ang kadai ka jong ni te ki ang mano ba ai bor ya piang ne ang haba kadai ka jong ni ma ka ja ka sinong te islamang ni ki ang em hindi ban kam traya kana ma ba kadai jong ka sel te haba kam tang ang te le kom no haba pi so de ka jong pi te longi hiru em tum kho kin ma ang la da kadai ka jong pi de subha ai lat yang hi mo kadang kim pat
pendem kam angin pendem kam mengi dan dah pula pendem kam ya ka ya saksim ya ka yang ikong uang tu oh lada pi menjur na em lada ngi ai no ya pi kum kan ya ka renew ba pin renew be ya ka de ba pin renew be ya ka teng ong belengi menjur mo nam ta ka jing bhang na jing bhalang tengin menjur hi de hadin pan de uang tong yang sa ai pi ka jing tha dengan sa ai na po office de pi sa wan renew be mo kong dong to ki ong ta ki he ken Hendrai mentapat tang si benai ne si benai tam subo nang kemasuk ma kataring lawan 4 menin klempoi perkat suwan sabadai ha por baslam ngedon hasinang hi barak khai suwan ra mendatang mesin supa ta mesin deng yami mo nang yami na yeng diwan pet tala pet tiki kwang tala khlanut da pet chanero la khlanut te tu badai an chat chane de uang wat namanya susi wat namanya sobha kakam la dep tang kum tai em ngi tingim tip syuran namar balawan mengi te kadas ngau bapak te mesin namar sa kam situ tu mo te la dep te ine te iwan ine ikong ngata lawan kham tang bagi mengit tu ki ong beceng ni ki pam la ka pam bet la Na kaliang uba wet singkli rang ba shnong ka umlado ulaong ba kani ka jingle jong kani ka council kala penduk nong bat kta mat yong yaki nong shong shnong khamtam yaki to ki long yeng ki ba im bat sakhun da ka ba syurap syuryang bat ki ba kamai mensi bat ba menimit na kaliang ka dor bat shnong umlado ka pendrem jur ya kani ka jingle don bor bat riuklau da ki bor ba bat ya ka an bat ka ba long kum ka jingyu rot yaki long yeng beduk khamtam ki nong rep jong ka shnong ka thau bat ngidawa na ki bor ba dei pe ban bishar ya kani ka jingwan le don bor jong ka tanat district council bat ban a ya ka rai ka bahok na ka benta ki ne ki long yeng ki ba mat ya kani ka apot ong uba singkli ha ka ju kapor ulaya thuru baki officer ka tanat forest ha ka shitarik unailar kila shuwan mi ban ong ye ki nong shong shnong ban weng ye ki jingthung jingtep na ki jaka bahap hapo uput usam jong kani ka tanat hendre klem da ai por ai batang hapo shisngi kila shuwan le don bor da ka bapendon kam de ki tiar machine ban pom bat penjulor na phang ki marep jong ki nong shong shnong kajingwan jong ki brus council kasi palai shuan men met sipen bana ba teu jingthung jong ki bru ni kumno ya kata kim ajibab ya ba clear tengaru ngamnang ban ya gini ki bru ki ba shong basa ani po shnong ban penbet ban pen kendut ban ramai ki kan marbaliu matang sing so dingi opor ba sing so jala cha on kata ro preng slap ki wan le don bor te ta ka pau ya kan ki susi ban pendrem jur ba inde ki bru ki ba shong ba sa ki ba wan chuan minin mene ki de ki ba shong bala sa bila khala pun hang ne ki bat ki bru rat bru trai ri hang ne te ki la tip kham ha ban ya ga urba shong ba wan hadin te ki jing pen pau ya kan ki susi ba ki le ya kan penjulor namar ba ki jak po tang nang ni ki jing tung jing tap kum kuai kum kat kum ni ki so ki pai ki yo nang ne si kilometer si kilometer step te ki le don bor hadu kan ne atu so tanat se ben hadu kan ne ki pen penlong ya kada jing tung jing tap jing bru ba pen chupom penjulor beli ki ai por ba khambun le sengiru kan ka sinong lada ki ai ka order ba banyak keren beli ngim lak man pen bet ya gini ban weng no lada ki le ru ngi sinong ni den hok ben le markil ai ka order ki claim ka order claim ka kan ni ka tai bat isuan menin asule don bor te ka ik pen pau ke jing songsi kam tam lagi ni kilong tumi ki ba kim jak po nang ne kan nok jing du jong gini du nong gitu ngaru nga urang ba song ngau pang not nomor beleyu ki im nang ne ni i nomor mana ka singi ki belah ni sudi tang kan ne ni yo tang hanjat kan soj once gini diberi jujur sikonsil pat penjulor sendan khat ki hang te pan ki sarakat ba mon ta kuai ta jing thung jing tam beli nomor bang hai ni pan kila i ben ipo kahap adu kata kada put ba kila yang ni marbele yang kimithu yang ni bagi degi bru kasi yang ne kibisong basa ang ne hot ya tau put dia kada bede ka plantation ki hang langsung thu balong kumta ba kide la de care kam ni kumtai cepat ani ki bru sno jengi ki dang don ki jing thu jing tap dan man shagi officer ki balong ba tok phi da dan tu jing thu jing tap to phi im pin ban me utu adin pat nai thung chu nai yusu padangi penun kam dia tu jing thu jong phi pendu no kamele kum menta ka singi kumunin ndai badan kam du le segila don kam ne ki order no poko office ngintip an minin la chu kharai lo baro hadu kan ni gile de longo ya ek longo jik sosi te ki kinong sang chnong hantam le kini ki
long kemi kiba cak lek penjual tiki dunong hadu kan no mar ki im nang ne plus ngta ka sinong ru teng don ke ka jing mo ka jing mla ban pen biang ya se ka jing mi le pan naman ta ban permission nang ta jaka ban thong ban tep mar ba kwai kini si kat le so tun le kini no ka ang si snam asnam mar la kan dia jaka te bele ki mailat hadu kata ban sya da maramen akan nang wan nang cuan ban pembek jaga te ko put be hap sya surok mar gibru rim giba mendai giba khamrim gi rumah snong ki ong ba kat kan ka wawa mar hak te gawa rit ka de jong snong te ngiru ngi long ya kata ngi su tenrai so yu sa chene ka dukan ru ban syong ban sa ban im jak po ban di si kwai ban di ini jing di te hadin kata ya pembek bat ki bru na po office u C4 lawan đó cái xong dukan kam lele te le se la sai singi pidin kam ban renew dengan happy new la ka de hok ka chung ti kadu menta kam pat de hok le se ka de hok jongi kim la mentip ho ya ka dukan te to ge song ying song dukan pat hagi te ru ge jing thung ge sentiu ge skut ke yuru pamlot along kumba ka ik long penjau mat pen khang ngi larang ni le kum tu haru prabri ko apa cek jing mama men saw haru kan ki le ka ngi penremjur yan marba kat kibriu jong ka office bele gile adu kan ne lara ki wan da kan ti bele ngi kendria kum gini ki kwai kum gini ki so kum gini ki pai menang de ka por ba ben thung ne chawi jaka dang long tai por sang sis ngi mono kan bala ndan bala tak sis ngi men mit wan sisio ding sis ngi sisa jan masep dang step la awan penjulor te gede ke long ba kai ba ki le dan bor naman ta jongi girit pan naman ta jongi ki snong ki ba duk berang li kiba kup siliang sem siliang kiba yo jasi san sisngi kiba biang kapule kaputi tede kata ka dau kile dan bor kismo ke biang ke spa ke dia so biang ke po mar ki kibni ya ka dasle e kono kam kemut kisyo ke dat ki berngam ki berset te kum tu kai hap na hato ge jinglong briu jongi ban le lang ban chong lang hapo ka distrik po jingi po karibu kata ngapen pau ya ke briu jong po ka distrik kum ni ge briu kemudian kita kajing kau apa musim jadi ngam sunat dalile tang kita gini kintin udah sibun ong ba pom na utu kat utu dingkuai badan siding arding hatur ong bakin sa ke district council te habang ide kita galum senang ne ada mo bade galum senang ne harap bade tangka pibudi dengi snai kedukan ni beduk de banja im kau im jalam sarau ni kuai merdei seban tuldu ni te sara ni ketukor ban yo di ta ban yo thung yo kuai pe bala he la jan so ta ding sin kieu nang ta uso so krun ro la pam tu banang kamret kuai ni kuai so ban lai long he chakin lai yo bam ja man sin snem ro de sate le kumbun atu le tap bala yo bam Laste. Tapi nak nanti Islam dai tu mo. Dan tiap kisem chua de. Kuai de. Jadi bakana ka cakap jom si di sakila de ben iPhone. iPhone kat no. Ada di thok mo. Ya ada kan.